Seng samla shnong marshilong menta kasngi ka artariku kelalengkot arjar arpusau kalayo ban penlong ya ke program jing ya kendu lang jong ki kun samla jong ka shnong marshilong ne ka youth meet arjar arpusau bashisin arsnem kabala penlong hapo ka ying dorbar hall jong ka shnong marshilong Southwest Khas Hills District. Kani ka program ka long kumsi benta bante songlang mat penslori samla ki khna jong ka snong ka thau bekin la ban sai madan ni kisap ki phong jong ki la ka dei ha ka jing ilakai la dei wat ha ka jing puli ba pher ba ki la wanra buram amtang ya ka ying ka sem hanre ya ka snong ka thau hi bro ka wei kala don ro ka jing pen ko buram ya ki khat saumut ki samla ki bala le bha ki exam ba pher bat kum ju ro ki bala ya shimbanta ha ki kam ya kai hakani kasngi kala donru kasimina bakarpang halor kapang kijing sneu bat kijing kta jong udrok hakabala krendo ba boarding langdo kum resource person nangta but sa ka talent show bat kijing shat kan hun na kaban yaine wanyang kinong kren kilong uba clever thongni umbalai kijing kren priang uba Gilbert thongni menteri snong marshilong uba Elevenson wanyang kumukong san lembat kiwei. Ni kadang long tang kata kajing sedang jong kajing yak nanti ke jongpi ngako ban ong mat jongpi ngako ban ketu bu pam ta jongpi ngako ban ai sim ta jongpi ku ki prasamla khamtam ki samla ki ba ki bil sayo ya kini ki momento ya kajing tres tam ke jongpi ya ka bakum ka sen sama senang ka sayo ban ku puram ta jongpi kan mau bakani kalong tang kajing sedang jong kajing yak nanti ke jongpi ha kajing pule kajat berdeu ke jongi kadang don kam ya shibum ki samla ki banang ki basta kang ba kajat berdeu ka jongi kan im data kajat berdeu ka jongi kabun ki samla ki basta banang dei hang taken ba kajat berdeu ka jongi kanang im kanang roy kanang san na kawai kapor bat syawai pat kapor ha kajingat nanti jong kajing pule shim ya kene om ba kin snow sarang no ba piyo yakini memento jongpi lamba jong kene kapor Andrai shim ya ini memento jongpi daga jing sngoret bakin shim bat pin buru halade bakane kadai ka jing senang jong ka jing ya nanti ka jongpi ha ki jing pule ki jongpi kat nang jrong ka jing pule kata pin ya kendo ishibun ki jing teng ka jing long breu jing long samna ki jongi ngiju perkhat na kong ya ka kam ka jam abal dak jing pule ngi perkhat ba siapa min pule ro ngiju perkhat ba obal dak pule ngi sayok ka kam sorkar ni saya makam sekar reha bangi phai pada sekali ka jinglong jingman jong ka pertai ka bangi im menta hakan ka im nang salang ka society ka jinglong jingman hagi babun kilian ka yok kam yok jang mala ban kam tam kam sekar kalong ka ba hadu kata habangi phai menta lari phai ki JSC ki MPSC ba kumta terter pinyo i na kila course shipotali haka shipo na apotali ka shisnem kinong apply kinong na kipo ho baja deitang uta ubalong utopmus ki gold medalist kila ban ya kon ya kini ke exam ba fair bakila ban yokam areh bani perkhat pade ya tu lak hajarmut ubama haja exam ladang ibu no ya kejimut ji perkhat ke jingim gajongi kum ki kon sama ki badan ke jimpule bon ladang ibu toy lan lik pule ro bani yokam yo jam areh ngapa ban ya pi ngamba jong ni kapor kisamla ki badan lupa ya ka jingnang ka jingstan kakam kadang don shibun ha kan ka district ke jongi badan kan ka state ke jongi ya long barabor ki samna ki babu hak matu ya ka jingim lajong bandam ya ka thong bat ya ka jingai halade believe in yourself kumbaong gi phare yaingai jaishanya tang hade kanang ba pinang ban kiu hagi babun kilian gimton kam ban shanya hagi wai ya long barabor ki samna ibasyanek lade bang akwa ban bu ya kan ka phang nam ta jongpi kum ki sama jong ka snong marsilong ban nam ta jong ilang baro ki bedan hunde ba kata ka phang kalong ka jing minot hak ai ka banta ka bapi kidon kum usamla lade ka samla haba bidon ha ka jingya janti ka jongpi ka jing pule penlong ya lade uka samla ka ba minot hak kata ka banta ba kata ka liang buru ya kasimina ka bedai bat ka jingkan rai ke jong drugs ya ka ba na ka wi ka por ni juya kan be juya kana kalong ka jing shisha ha ka ne ka dong kan ka jongi
gile persyang ku ki samla jangan gedong kathan ban yele tin ban ya khang persya ban yele persya ba unil drugs handrai ka shem shitam bhana marban ki babun kishnong kim ju ya trelang handrai ha bangi phai bade hagin gisnam ki ba tang arsenal no islam ni i bagi kishnong ki thau mata kila don ya ga jing smau tho kila don ga jing smau tho ki demi shakman ban ya kun persya rengkat baki kinong ya trimon sobhal kilong kiseng bhalang kiseng long kemi kisnong kitau ngali i baki don kita mensem ban penduja je nuja jingdi basneo ginam ekran bun khan habede bonne nomor babun kilong ki dan ki khulung khana yol se kan ketik pada sekata benta hareng ko ban ong ba ka jingi don kan ka jong pi kum kisam la ki bala nang ki dostat ki don ka jingnang ka jingtip rengkat bat ki nong lam snong inget scam bangila ban penduja je nuja jingdi ya ko bawa sedang ban kharoi hagan gadam kan gajongi ili ba shibun ba ki sama jangan gadam kan gajongi kila ngop haul jat jingdi bat lembang unu jat jingdi unu drops aju penlong ya kalong yin kalong sem kabamat ya jing snosi kabadon hapeng jong kenrum ka kenram ki kemi ki pa ki don hapeng jong ka jing snol nang amun sem ka jing pat dok not kum ta ter nomor kata tu ni long ki nong song snong ki ban ya pikir ya unu jat jingdi ba unam rom haki yin kisam ke jongi oi bola ula rom handrai ni persyang ban batno ane ban dekat no iktaran tiga jingat dan tiga jong drops ba rom haki yin kisam ke jongi ngin long kisam la ki banam ya ila ni long ki long yin long sem banam ila ba unu je jingdi rom haki kliwien ki jongi hakan de gadam kan ke jongi sai simpan nakit bok kipriang yang kasnong gathau hi brakawai sai simpan nakit bok kipriang naga benta jong pi ki khon samla jong ka shnong ngikirmen baga jat kere wa jongi ngikirmen baga shnong ka thawa jongi ngikirmen baga dong ka than ka jongi kana ye kiu irat na koi ka por se koi ka por lamba jong ka jing ye mi ki jong pi ki khon samla ha ki sap ki phong ki babun ki jong pi la ka long ki jing le kai sport bat kham tam ngiyai kwa ye ka bat ngiyai ban ye ka barabor ban ye kiran na koi ka por se koi ka por wat ila de ngam patla ban pendek kita kijing puli ki bakam selor kam sejarong aslo bonut ade bang khamak pendek hakata karukom ko badai haring akwa ban aim sim akwa ban pasyak jembut ta jong pi kisamla balong barbor kisamla ki be yai minat ha kijing puli ki jong pi khanang ba ta jing minat ka jong pi ha ki kijing puli ki jong pi pinyo ban mat ye kijing kurku ki jing im ka jong pi la sha la ski bat kham tam ba pinang ban kiu na uwei mau jam shawei pat